Parlo hakani ke video lawan rak spi ke film ka pakat yang brain freeze. Kini ke film ka sedang haka portalang baha putha haka wi ka development ka wi company biotechnology ka senri dawai ka wi ka madan plang jong we brio man penne pensa ya ka jingjar ngam jong ki plang haka ta kamadan kata kamadan kade kamadan kaf kade kamadan maju ya lekai ki brio ka chanong ka badan haka ta ka development ka ba yasno lang da ka wi ka jingking ka bajrong Barkanong ba kebadan hakata kari. Hakata kachanong, we kuna aba karteng Andri. Ula pit pun hakapor ba udang niya cycle. Udanu dekwat ula jantan rayu. Ula ong yu Andri. Waju pit pun haba udang niya cycle. Para jong Andri ude ba karteng wani. Bala api ude ka we ka brio ka ba ap kon. Hadu ka janmet kat ba Andri udang pit pun. Kata ka brio kalawan bat kala pai uban pi no ya para jong maka kan selit no ba dang slem ka kami ke jong kan wan riu la penchong ya para jong haka jing thia ka jong anda la dei ka por ka kami ke jong kalawan na kata ka jing tre ka jong ka haka sing babon ka kami jong andre kala pai andre ban pi no ya para jong ba kan selit tre no hata sing dan ula le ban on ya khon ka jong ba ka le tre ka khon ka jong ka ba karteng ka patricia Hadin ba ulwan ban oni ka khon ko jong kliyo I kamadan jong pitar uli pala ya kata kamadan kumno gi pelang ha kata kamadan kidang jarngam ha por ba raben otha ha kata sngi ki paralok jong pitar kilawan kai chakaying ka jong marcel ula ya keren baro pitar chapang kata kamadan ka jong bat ula ya ro I kata kamadan ula yelami ki chakaying ka jong bat ula yelam ro iki kata kamadan ka jong ki pelang la ne jarngap bala ice bo bat la senri dawai da ki dawai ba pan mi de company da ki jing start bat thamai ba ki khot ka biotechnology lamba kita la mi ki virus kila sapriang chaki ki wa ki briu ki ba pandan kam ba di kata kom kila yo I ki jing pang virus we briu ba di nang kong kata kom hadin ba ulet de ban di kata kom la lek chaka we ki dukan kat ba dang the so ang taw rios neo ba la sedang kata ki jing pang Hadin bau la wan chaying kan bau dang bau ikita ki so ka ba uthen hang taw liyo I malami snam ka chentur ka chong da ka rong tarngam bat lakta chor ka ta ka ching pang yu tanga ka chong ha ka chaka som ula wan chaka som ka chong ka hang ta ula dai ka hadu ba ka la yap hadin ka taw la hiar ka ta ka chaka som ka chong ka mo uro ula yap ha ta ka chaka som pitar bat kita ki para lok ka chong ki dang wan na ka ta ka jing ya le kai ka chong ki liyo I ya we beriba la chabe haki beriu ki bah be ki ba be na ka jing cha dai kat ba ki dang yipi kamut kalio I ba ok seo jong ka ba lo wiari ki ta ok seo jong ka ro la be ula wan bat ula dai ka pitarula tan pan lai ya ta ok seo bat ula kawang yu ta ok seo ula be ki marcel bat pitar kila ya phet chaying ta ok seo ri yo ban dai ya marcel lo pan lai ya ka ta ka jing cha dai ka jong bat ula khang ya ka jing khang hang ta lawan chibon ta ki briu ki babe hadin ka tukan ni por marcel lo yo I kata ka chingpang pitara ba yo I la ting bat ula phet ula rei u chka wi kamera hang ta marcel ula wadi u hapo kata ka ying ha kata ka sngi kamera kalawan na ka jing yalang Andri ula ya tho I ka kami ka jong ba upara jong ula yam ka kamera ha kata por kala le ban pe ye khon jong ka udan ha kata ka sngi ula le don kam haying jong ka wi ka briu Uri kendo bat ka wek temen kata temen kadang di ya ka ke bah jaklea badan kita ki virus udan hat ka por ula lech kata ka ying hang taw la choi ka jing khang uri ya iba don beriu kata temen hamar ba la de banti kata ka ka khali ka jong ka kalapang bat kalabe udan uri ya iba kalabe yu ula phet bat ula rum hapo ka gali ka jong ula pon se ka khon ka jong oro la cha be hakita ki beriu ki babe dan hamar ba yo snewi kata ula start ka gali ka jong bat ula le haying ka kamela kat ba kadang le exercise kala pa yu Andre ban bekle dun no yu ani Andre yu lemut ban bekle dun da ka na ka kor ka kami ka jong kala khang yu kala ong yu barabor ude ban pendan kam ya ka kulong Andre yu le ban chim ya ka ta ka kulong ka kamela kala le ban ra ya khun jong ka kat ba kadang ra ya khun jong ka kle asno ba la panga khli ka jong ka Hadin ka tukan ni por maka kala telot bat kala yo thia bakala chak ta ki virus na ka daw ba ka di ka ka bah jaklia
hadin ka to kan ipor ka kamela kala khine ka jingthia kala beyu bakala be Andri ulating ula pet sa surak lawan ka kali jong dan ka kamela kala cha tanra ata ka kali ka jong la kdia ka kajat ka jong ka Andri ulamut ban lera ika kami ka jong udan ula khang yu long yu wat kta ika Andri ula kali udan bale jia ayu bat ula karpat yu ban phun no chaka kali ambulan hang tau dan ula pha yu ban pet che ying bat ban ri khop ha po ying Andri ha ka por ula ta ding ka kami ka jong cha po ying beran ula le ban khang ya ke jing khang ha ka por kita sampai kilawan chaka ying ka jong kum tau Andri ula phun ke pulit kila phai u ban chong khop ha ying bat khang ya ke jing khang kum tau Andri ula ta ni ka kami ka jong ula sedika hapoka kamra sum bat ula le ban chong khop ya upara jong ha ka jing thia ka jong ki puli da kata kamit kila khang tam ha ka jing keng khnamba onom yo ban tur kita ki bri ko be na kata ka dew lan nong chaka nong ba udan ha kata kamit ula le man yarap ya ka khun ko jong on daw dan ula poi hanta ulio I armut ki bri ki ba be kila ab ika sabar hanta uli cho bat kita ki bri mat ulio ban rong ha po kata ka ying Andri ha ying kat ba dang pe cha surak na ka jing khang yen we bri ba be ula bat ya ka kajat ka jong anda Andri ula lai ula pet bat ula re hakata ka met haka jing khang dam jong ki pulit kila kan ria no na kata ka jing keng bat kila se pamte na ki nam ting ban pniap ya barok khoi kita ki breu ki ba be haduk post step li yo iba kata ka jing keng kila skut hayung para jong Andri ula yam Andri ula simi ka dut bat ula ai o na kata ka don Andri para jong mtre bandi ading taw Andri ula le ban sajor ban chet hang taw li yo I ka chantor jong ka kami ka jong ba mi snam da ka rong charkam kum taw Andri ula perkhat bat ula sange no ban sai kata ka chor andaw lemut ban lai uli yo I ye ka mi ka jong ka lemut ban dai yo para jong namar ba cha ka yet kam yo cho ban dai yu Andri hamar ba u yo I kata ula pa ye ka kami ka jong da kata ka chor kata ka kami ka jong ka la bod yu ka la pangki hi ka we ka drol kata ka drol kal kalan kala cha ban kata ka drol ado ba kala yap Andri ha kata por ula snel si bat ula tano ye ka met yap ka kami ka jong chakata chaka sum hanta ula sei ka phone ka jong ka uli yo I ba kata ka phone ka jong ka kam long sho ba kala pai hadin ka taw lekyo na ka we ka jing khang yet ula pi I ta ki bru ka ba be ki dang ap sabar bagi pe ye ka we ka miaw ka ba dang bam jing bam chapo ka ta ka ying hang taw Andri ula perkhat kum no ban le bakin yo ban phen no na ka ta ka ying kum taw Andri ula le ba ula beli ke jing khang ula re no hadin jong kata ka jing khang kita ki bru kila rung bat kila ya be ye kata ka miaw ha ka por Andri ula yo ban phen na kata ka ying ula phet re ha ka we ka ying ka badan hajan Andri la ban pli ye ki jing khang jong kata ka ying hanta kita ki bru ki ba be kila wan Andri tip show chano an phet lawan udan hang ta ula ta ni u sapo jong kata ka ying ula lai na kita ki bru ki be apo kata ka ying udan long yu Andri ki haban chong khop apo ta ka ying ba apo hi ta ka ying ki yo e ki jing pam Andri ula kali u kum no bakin le bakin yo ban phet na kata ka chanong ka jong ki dan long yu ba kim la cho ban phet na kata ka chanong ka jong ki ba om don ling cho ban le cha sor hadin ka taw Andri ula le ban wat jing bam hi opara jong kan ba udang wat para jong o la par cha jan jong ka patricia hanta ka lemut ban dai yu ani namar ba la ka ki yet kam yo ban dai yu hang ta lawan udan ula pan jai jai ye ka khun ko jong hadin kata kat ba ki dang ichat udan ula le ban phon chaw we nok tho khabar ula karpa di obon yarap ki ba ki don lai ngot tang ka khun ko jong ko ba don jing pang han re ta nong tho khabar umla ban yarap ki namar ba la khang dam ka sarkar ba kala pha da ki kun hun chipai kita ki chipai kil penyap na phang ye ki briu ki badan ha kata ka dawlon nong wat ye ki bom don jing pang ro udan ha ba u yo snyu kata kumta ula perkhat badula yatho yu Andri pakimla cho bansa hakata ka ying ki haban yele sa no saklau haksin ba bod lawan arngut kin thei ki kan hon chong ka marena kilara arsan tuk ki dawai bala pha daw upitar kita ki biru kila siat na phang kita ki biru ko babe upitar hai ying ula thang ki kot ki sla ka chong ki ba u ya soi kan trak bar company ka ba u chu pandan kam mi ka dawai hakamadan phalang ka chong ula sei badula pe ikata ka dawai ula babe ne namar ka jingle ka chong la yo pang ki priu hakat ka por lawan kita kin thei ula bure no ikata ka dawai hang taw le thui ki
ba ula thang ye kita ki kot kesela ke jong ba ula pendam no ye kata ke jing ya soi kontrak ke jong obat kata company na tau lo le ban pe ye kata kata wai ba kira ula kli ki kum no kata kata wai kala ni em ban pentelat bor ye kata kata wai ke ba pendan kam ke madan pelang ke jong kita ki bro ha kata ke por kila bat yu bat galaxy yu kila sei ye kata kata wai ke jong bat kil pan bam yu ne kata kata wai hado ba ula yap hadin kata kila tan bat kila bread no ya ka met yap ka jong hata snu andri bat o dan kila mi ni kata ka yik sabar la abiki ta ki briu ka babe hata ka patricia kala mut ban pet ka baw dang ta ne ka lawat ka we khna kala mut ban tai yu ula ne e kata khna ba do la yo e ka da ka jat ka jong hado ba kala yap anda kli yo ban rung ha kali kila lei no anda kli poy ha ka we ka yin ka ba pan lang o dan lo andri ki haban e no yaw ani hapo kali ba long ban yalam yu chapo kata ki ani hang taw le yam marwe hapo kata kali anda kle poy hapo kata ki ka patricia kli yo i yo we briu ba be ula ngam ho ka patricia kala phet bat kala kan thi chapo kata ko dan ha kata por ula yar hapo kata ko ban sei no ye ka khon ka jong hang ta le mi taw briu ba be taw briu ul mut ban tai yo dan udan ula ri hadin jong ka khon ka jong Andri hang tau la kren ya tau briu ba be ula cha be ha tau briu ba be Andri ula ting ula phen no chapo kali udan ula ta ni ka khon ko chong na ta ka ka khon ko chong kam tre pan keu ula ta ni ka hado ba la tukut ka khti ka chong ka na mar ba ka khti ka chong ka ba kala pon anda Andri ula po sabar ula cha be chibut ki briu ki ba be ula phet hado ba ula ya ban rong ha po ka kali ka chong ke hadin ka tukan e por lawan udan ula tani ka khon ka chaw chapo ka ta kali hang taw la start ka kali kila ya leina kita ken hon jo ka marena lebo ka ta ka dawai ka jong ke ban panjab no ka bor jong ka ta ka dawai ka badan ha ka ta ka madan khna man ja no ki jing mi jong ke virus na ka ta ka madan ha ka ta ka sni udan bat o andri lepoi ka ta ka ying jong pitar hang ta ki de yi kita ki breu ule ye thui ki bakim dan jing pang nai no dang ka we ka khon ka chong ula phai kita kan hon ban pli ki ha ka ta ka yeng han rai kita ki breu kim tre ban pli kom tao dan ula lech ka we ki yeng ula kiu na ka jing khang yet ban pli ka jing khang chong ka ta ka yeng ha po ka ta ka yeng udan ula set i ka khon ka chong ha ka we ka kamera hang tao lo ong ka bakan chong khop no ha po ka ta ka yeng ha do ba kan da koi baru andriu ra yo para chong la pen chong yo ha ka we pat ka kamera hading kata kila le ban wa dawai bakini yo pin di dawai ka patricia kan ba ka dang wat kila lap yo we ku sel bobe ba ula chan yap udan ulong yo andri ka khun ka jong aro ngam kwa bakan yap kum nei andriu la sei ka phon ba ula chondor yo taw sel udan ula pen snge yo ba ula pha yo ban le pe no yo para chong mo un sa le wa dawai no ye ka khun ka jong andau andriu la poi ha ta kamera hang taw le ai ba para chong dan show kumta ula le ban wat no yo udan kan bau dang wat dawai chapo chong kata ka yeng baju stok dawai upitar hang taw le ai ki bomba labo ta kita ken hon chong ka marina kan bau dang rung ha kita kamera udan ula yo e kata ka jing pang virus ula kalan no hamadan hang ta ula yele kat bala ban pen lip no e kita ki bom hadin ba ula de ban pen lip kita ken hon yo iba la lip kita ki bom kumta kila rung no chapo chong kata ka yeng ha ka we kamera kila yo yu ani kila the kata ka dawai ba ani un yo ban bam ani ule chimi kita ki dawai ba ula bam hang ta kita ki virus kila stang pan bon apo ka met ka chong hadin ka tukan e por lawan andri ula ra i para chong ule kan do bat kita ken hon kila bat yu bat kila sedi ka chen tur chong ani ta kila ong yu ba ki isi khilong mat klemut ban pan bam yu andri de kata kata wai ha ta por ani ula dai yu khti chong ka marina kila sange no pan the kata kata wai ba ha ka por lawan dan ba ula be ula dai ya ka wi pat kata ka briu ba dal hab da wai ne ka pla ka chong ka kata wai ka dei ka ba panyap ya ki virus andri ula yu kata wai ka la pai mat kala tin hau aniu lering muslim kata ka jan hau kala rong hagi kamut ko jong kasnam ko jong kala stang kala rong basau ke jing roi jong ki virus hapo ka met ka jong kala kham duna
อันรีหักตัวปอรุลชาเบเฮาดันบัดอุลชาบัดละมุดบันไตอยู่นามารบาดานุอันนี้บาย่อกระโจกระตากระจิงปังอุดานุละสงเงนอบันไตอยู่วันรีอุลซีกระพลนาปอกับปลากระจงกิตากินหุ่นนามารบากิลชาไตกิลสตังบันเบงหางตาบารออาร์งดกิลาเยเสียดมารกเลียงหากตาเมดวันรีอุลพลชาวน้องทอกขบอร์อุลพลนิโอดักวิดีโอคอลอุลปนีโอบาอุปาราจงอุลปังอุลยอเอกตากระจิงปังไวรัสหามารบาอุลเดบันพลนามีขบอร์จะพังกระจงกีขบอร์ก็ยิ่งโซบาอุปาราจงอันรีวิโยเอกตากระจิงปังไวรัสกระโดดบัดกิขมัดกระจงโอกิลากลาร้องจรงำกระตาขบอร์กลาองโรบากิตาขินากิดันกำยากระจิงยาดาโจสีบักยออีกระตาขบอร์กลาอีสันเอยออานีอุขณะอุเดบากระจูอับหาเด้งกระจิงมีจงขบอร์หากสิ่งบบดกิสปายกิลวันอันรีฮะบ่าวยออียากีเราเล่นหน่อปันยิงยารับนักตากิสปายกันบ่าอุดังข้อได้กี่หางตาละวันวิบริบเบงกิตากิสปายกิลทั้งอยู่ตะกระดิ่งอันนี้อุยออีกระตากระดิ่งกิขมัดกระจงกิลกลาบัดกระสนามกระจงกิลกลาจะกระรองภาษาวกุมตาตะกระจิงรับจงตากระดิ่งวันนี้อุลกอยอันดาวอันนี้อุยออีกิตากิสปายบ่ากิเสียดนับพังวันเดียวบริบาอมตันในกระตากระจิงปังวันรีอุลติงบัดอุลาเรนอยกิตากิสปายอุดันฮามารบาอุเปยกระจิงชายจงกระดิ่งกระจิงปังกระจงอกระจาulah kerpat kita kispai pakim dei bansi deki baba dan kecimpang handrai kita kispai kim ngai ila thang iki baro armot hapo kata kayeng andri hakata kasni ulai kando bat kejuli rengkat bat ki bah ying hasem ko jongka kilewan ban hiarap iki kumta kila lai no na kata kecenge aden kata taw nong tok kobor lapan mi kobor kile keren jepang kata kejenge opang kibrio bah kata kasnong bale sarkar kamla bal ai jingeda yiki biro makin lain no nakata ke jenge kani ke film kala kon no hang nei parlong lada pis new tanal ikani ke videos nya ba like ba subscribe ngin si kan do pat ha ko pat ko video ko boleh sibon